Ka jingrakhe ïa ka seng kut snem kaba 126 ka seng Khasi Kmie Mawkhar Shillong ha ka 23 tarik Naiwieng ka la long kaba iphuh iphieng bad kaba da shongkun shongblei, ha kaba la wan ban ïashim bynta da u paid byllien na kylleng sawdong jong ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Kane ka jingrakhe ka dei artat ka sngi ha kaba ka seng ka la pynhap pyrda syndon ïa ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh snem kaba 125 jong ka, kaba la long mynta baroh shi snem. Kumba ka ju long, kane ka jingrakhe ïa ka seng kut snem ka dei da ka jingkyntiew ïa ka lama da u President ka seng, u Rangbah O Pyngrope, pynbud sa ka nguh ka dem kaba la pyndep da ka kynhun u Riewtymmen Riewsan ka seng Khasi Kmie ha hall jong ka seng Khasi Kmie Mawkhar. Hadien kane, ka jingrakhe ka la jam sha ka bynta kaba ar bad kata ka long ka jingïaid pyni riti ba la sdang ïa ka na madan Ïewrynghep Fire Brigade, kaba hangne ka jingrakhe ban pyndon burom ïa kane ka sngi ka long da ka jingmih shakhmat ki tnat ka seng Khasi bad Seiñraij ban pyni ïa la ki jong ki tabut tablu ki jong ki ryngkat ka kynhun ki nongshad shynrang bad ïashim bynta shitrhem da ka jingïaid lang u paidbah byllien ha la ka jong ka riam ka beit tynrai ryngkat ka ksing ka bom, ka nakra, ka tangmuri bad ka phawar. Ka ïaid pyni riti katkumba lah ban ïoh lum jingtip ka jam sha u mawmer jong ka jingdap ba 25 snem pura ka jingsdang ka jong ka. Hynrei ka jingïalang kaba da shongkun bad shongblei ka dei ka jingïalang ba la pynlong ha lympung Weiking Jaiaw Shillong, kaba hangne u paid byllien na kylleng sawdong ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum u Hynñiawasa ki her sha lympung ban pynleit jingmut sha ki nongkren kiba kongsan mynta ka snem, kata u Rangbah Paya B Synrem, Assistant General Secretary Seng Khasi Kmie, bad u Ma Puramon Kynjing, Dolloi Elaka Jowai, bad ha kajuh ka por ba dei u President ka lympung seng khynnah Seng Khasi Seiñraij. Nangta la ïoh ruh ïa ka nguh ka dem kaba la pyndep da u Chairman ka Komiti, u Riewtymmen Riewsan ka Seng Khasi Kmie, u Rangbah Skor Jala, bad ka kynhun ka jong u, kaba hadien ba la dep kane ka nguh ka dem ka la don ka jingsam paidbah ïa u khaw eh u khaw kheiñ. Hynrei ka bynta jong ka program kaba pynshongkun shuh shuh ka dei ka jingpynkup burom da ka Seng Khasi Kmie ïa la ki riew rangbah ba la long teng ruh ki nongïalam ba hakhmat ki jong ki, kum ïa u Rangbah Spiton Kharakor, late Rangbah R T Rymbai, late Rangbah H O Mawrei, late Rangbah Hipshon Roy Kharshiing, bad late Malakhon Shullai. Ki riew pawkhmat kiba la wan ban pynshit pynshngaiñ ha kane ka sngi ki long u Bah Wailadmiki Shylla, Myntri ka Sorkar Jylla, Paiem Dr. Balajied Singh Syiem, Syiem ka Hima Khyrim, Paiem Aina Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem bad kiwei kiwei. Ïa kane ka jingrakhe pyndon burom la pynkut da ka rong ka taw ka rwai ka siaw ka put ka tem tynrai ba la ïashim bynta da ki jylli bad ki tnat jong ka Seng Khasi bad kumjuh na ka kynhun jong ka Seiñraij. Ka ur ngin lait ka hap te tang kita mo ki kyntien mo nga wan nguh mo nga wan dem ha khmat jong phi ko mei Blei ko pa Blei. To da ïohsngew to da pynshah naduh mynta ka sngi 10 junom 10 rta ba ka khlem kut khlem wai ba ngin shong prah ba ngin shong shang ngin shong tymmen shong kro ha sni i mei ram o. Ngi nguh ngi dem 1000 nguh. 1000 nguh. Te khublei phi baroh ha kane ka por. Te ngin ïa snoh kti markhmat ngim ïoh, te shim ïa kane ka jingduwai. Une u khaw eh phin ïa ïoh ban koit ban khiah, ban shait ban thur. Khublei ïa phi baroh, 1000 nguh ïa u nongbud. Ka dei ka sngi seng kut snem kaba ngi rakhe kynmaw burom ïa ka jingseng ïa ka Seng Khasi, kaba long ka seng trai ri trai muluk, kaba ïeng ban ker, ban phira, ban sharai ïa la ka jong ka jaitbynriew Khasi. Kane ka sngi bakhraw jong ka jaitbynriew, ka dei ka sngi jong ka jingkyrsiew ïa ki khun ka ri ban sngew sarong, ban ïeit, ban sumar ïa la ka jong ka jinglong ba tynrai kum ki Khasi. Na ka por sha ka por, ki ri rangbah ki ïeng na kane ka rynsan ban batai, ban kren kaei kaba la pynlong ban seng ïa ka Seng Khasi 126 snem mynshuwa. Lehse ha kane ka sngi kaba mynta, na ka liang jong nga, ngan ym kren pynjrong shuh ha kaba dei bad kane ka phang. Ngi ïalum ngi ïalang hangne ruh ha kane ka sngi ban pynhap pyrda ïa ka jingrakhe pynhun burom ïa ka jingdap 125 snem jong ka Seng Khasi, ïa kaba na ka liang jong ka Seng Khasi Kmie ka la pynlong ïa ki program kiba pher bapher. Haba ngi pynhap pyrda, ngi pynkyndoh ïa kane ka jingrakhe, ngi dei ban kynmaw ba ka dei ruh ka jingsdang thymmai pat sa sha kawei pat ka lynnong jong ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka seng. Ngi don kum ki riewseng, kum ki khun Khasi Khara bad ki nongri ki nongsumar ïa ka riti ka dustur, ka bynta kaba ngin sngewthuh kaei ba ngin ïaid nangne shakhmat. Kane ka jingkren ka jong nga kaba nga pynshong nongrim ha kita ki jingkynjoh jong ka Seng Khasi 126 snem mynta kynthih. Ki jingeh, ki jingtynjuh kiba kum ka seng ki ïakynduh bad kaei ka lynti nangne shakhmat kaba ngi dei ban ïaid. Hooid, ka long kaba donkam ban kynmaw ïa ka jingsdang ïa ka Seng Khasi. Ka jingsdang ka long ha i rukom i barit eh. Ka kot khubor jong Khasi mynta kaba la pynmih ïa ka 1 tarik jong ka Kyllalyngkot jong ka snem 1901, ka thoh kumne: Ki riewseng ki la don haduh kaba kut ka snem ki long tang 42 ngut. Phin hap ban sngewthuh ba ka long ka jingsdang kaba rit bad ki nongseng nongdang jong ka Seng Khasi ha kato ka por. Lehse kim tip haduh katno kane ka seng kan neh, haduh katno kane ka seng kan ïar kan san. Hynrei kaei kaba shai ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ka long, balei kane ka seng ka dei ban don? Kata ka dei ka jingkylli kaba ktik, lehse ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki ban ong balei ka Seng Khasi ka hap ban don ha kato ka por. Kane ka seng ka dei ban don namar ban kyrsiew bad ban pynkynmaw ïa ngi kum ki jaitbynriew ba ïoh ngi klet ïa ki symboh ksiar, ki symboh rupa kaba ngi la ïoh pateng na kine ki kong kiba long ki kpieng, ki paila, ki moin, ki hara, kiba kordor tam, kiba ngi donkam ban ïai ri ban ïai sumar kyndong. Katkum ka jingthoh kaba la pynmih ha u kot khubor jong Khasi mynta ha u bnai Lber jong ka snem 1900, la thoh ba ka Seng Khasi la seng ïa ka halor ka nongrim ban kyrsiew ïa ki jingmut ki para Khasi bad ruh ban da na ki jingïalam bakla kaba la sdang ban shu thied bha ha kito ki por synshar nongwei. Ka jingangnud jong ki nongseng ka long ban im ka jingmut ban nang kiew sha ka jingroi babha, ban roi ïa ka met ha ka jingkhlaiñ jingshait, ka jingsmat, ka jingmut kiba stad bad ki bynta ha ki kam babha baroh, ban rei ka mynsiem, khamtam ha ka jingïeit U Blei ba tang marwei hi, bad ban kynmaw ban long barabor kiba don akor ha khmat ki briew. Kine ki long ki jingthmu ha ka por ba seng ïa ka Seng Khasi 120 snem mynshuwa. Ka Seng Kut Snem hi ka dei ka sngi kaba ngi rakhe pynburom ïa ka jingseng jong ka Seng Khasi. Ha kane ka sngi kaba mynta, ka dei ka 23 tarik jong u Naiwieng, ngi la kynjoh kum ka seng sha ka jingdap 126 snem. Kam don kano kano ka mat kaba kyrpang kaba ngi buh, hynrei ka dei ruh ka sngi kaba ngi pynwai noh lane pynhap pyrda noh ïa ka jingrakhe dap 125 snem kaba ngi rakhe ha une u snem baroh shi lynter. Ha ka seng hi ka don ïa ka nongrim naduh ba la seng ïa ka naduh snem 1899. Bad kata ka nongrim jong ka seng ka ïaineh hi halor ka nongrim jong ka jaitbynriew, jong ka tip briew ka tip Blei, ka tip kur ka tip kha bad tip hok ka tip sot. Ngi kum ki long mynta kiba shimti ïa kane ka pateng kaba mynta kaba ngi shimti, ngi bteng ïa kane ka jingbuh seng jong ki nongïalam kiba la seng naduh kitai ki snem kiba na sdang. Bad ka long ruh ka jingpyrshang ka jong ngi ban pynneh pynsah ïa kane kaei kaei kaba kum ka jaitbynriew ka la don ha ngi. Ngi hap ban ai ka jingïaroh ïa ka Seng Khasi, ki tnat Seng Khasi, Seng Raij, bad kiwei pat ki kynhun kum ka Seng Bah, ka Seng Khilang. Kine ki kynhun ki la trei shitrhem ban pynsngewthuh ïa ki para ri ba kum ka jaitbynriew ngi don la ka jong ka nongrim kaba skhem, kaba ngi ïeng ha ka dei ba ka jingngeit niam ka jong ngi lane da ha ka dei ha ki riti ki dustur bad kumta ter ter. Ka pyrthei hi baroh kawei mynta ka phai sha ka tynrai, ka phai sha la katai ka thymbei bad kum ka jaitbynriew ruh ngi don bok ba don kine ki kynhun bapher bapher jong ka Seng Khasi Seng Raij kumba nga kren da khmat kiba nang ïai kyrsiew ïa la ki khun ka ri ban sngewthuh ban shemphang ïa kane ka jinglong jong ka jaitbynriew kaba don ha ngi. Phi, ngi im ha kane ka juk bad ka por kaba mynta kaba ngin ym lah lait ha kaba ïadei bad ka technology, ha kaba ïadei bad ka social media, ki lad pathai khubor bapher bapher. Lada ngin ong ba ngi shu shong khop noh ïa lade sha kyndong khlem ïa shim bynta lang ha kane ngin long kiba sahdien. Te na kata ka daw ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin ïa shim bynta ha kita, hynrei kaba kongsan pat kan long ha kano ka rukom ngin ïa shim bynta ha ki social media ne ki technology bapher bapher. Ngi ailad ïa ka jingwan jong ka jingnang jingstad ha ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei kata pat kam dei ban rat dyngkhong noh ïa kata ka thymmei ka tynrai kaba ngi don. Nga sngewsarong ban ong ba ki khun jong ka Niam Khasi Niam Tre ki nang ri kyndong ïa ka riam ka beit wat ïa ka ktien ka thylliej. Kaba kongsan eh ka long ka jingsneng ka jingkraw kaba ngin ai ïa ki. Ka ïing ki sem, ki longïing ki longsem, ki shim ïa ka bynta kaba kongsan tam ban sneng ban kraw ïa la ki khun ki kti, ki khun ki pyrsa ba kin pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur ha ka rukom kaba don akor don burom. Khamtam lei lei ka kup ka sem, ka riam ka beit. Kine kiei kiei ki pynphlang ïa ngi sha ka pyrthei baroh kawei. Te na kata ka daw ka long kaba donkam ïa ki ba kin long kiba adkar ha ka jingim ka jong ki.